ka jing Kiew kynsan ka jingshit nongbah Delhi nelor ka jing dan lupa ka lyer khluit ka lapelongi ka sorkar Delhi ban betha ya ki paidbah bakin pit ngoril di bakin persyang pan syang hayeng kanang ban kiar na ki jingstom ki bala ban yo kum ka heat stroke haka jing betha ki paidbah ka tanat ka kot ka kya jok ka sorkar Delhi haka singi ba ar ka lo ongru bada mar ka jing ma ba ka jingshit ka ang ka singi kala ban nangjur kumta ka don ka jingsir bakala pan kata ko kot ka kya jong ki paidbah kham tam ki khulnung khana ki long kami armen baru kitu ki bahapan terai haki jaka bam dan jingeda kadi ka jing Maham ka deiru ye kitu ki brew ki bala don lupa ka jingshi tam hakamen ka Delhi kala sakhi ka jingjur ka lyer khluit ka bajur menta ka kenti namar haka sngi ningkong ka jingshit kala kot shaka 40 degree tam menta ka nongbah ka don haulan jing Maham lani kata ka yellow alert kabala ban beteng hadu ka sngi balang katkum ke India Meteorological Department ka yellow alert kamut bahapan husiar bat betha gi paidbah ban kiar mi shabar patru ban phong ye ki jan cotton bat ki khluit bat ru bakin tabha ya ka clear ki bor sorkar ki betharu ye ki paidbah bagitu ki badan dak jingshitom dei ban penket mador sigi jaka sumar labatha jor ki paidbah baki dei ban di shibon ko badru ya ki so ki babon ko nalor ki jingbam ki bala ban pentingan ya kamen nalor kata labatharu bakat bala dei ban kiar ban mi shabar khamtam hakapor khat arbaji minski hadu kapor lai baji no pai sngi